Ha kane ka step sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, U Nongjop, uba la jop ïa ka jingïap bad ïa ka jingtep. Paskha kaba suk na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Greetings to you all, my dear brothers and sisters, in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who have risen from the dead. Happy Easter to each and every one of you. Ka ktien jong U Blei ba nga kwah ïa phi ba ngin puson ha kane ka sngi ka long katkum na ka Gospel kaba khuid jong u Mathaios, ka lynnong kaba 28. Today's word has been taken from the Gospel according to Saint Matthew, chapter 28, verses 5, ka dkhot kaba 5. U ong, u kren ha ka kynthei, phim dei ban sheptieng. U ong, nga tip phi ïa wad ïa U Jisu ba la sahnarphna, um don hangne, u la mihpat. Kumba u la ong, ale ba ngin ïa peit ïa ka jaka ba u la pynthiah ïa u. Verses 5, it says, The angel spoke to the woman, "You must not be afraid," he said. "I know you are looking for Jesus who was crucified. He is not here. He has been risen, just as he said. Come here and see the place as he has said. Come here and see the place where he was lying." Ka ktien jong U Blei ha kane ka sngi ka kren shaphang ka jingmihpat ka jong U Jisu, kaba long ka jingjop na ka bynta jong iwei pa iwei. Lada ym dei ba la pynmihpat ïa U Jisu, ka jingïalap ka jong nga bad ka jong phi shaphang jong U Khrist jong ngi ka long kaba lehnohei, ka long kaba ym lah kam shano shano ruh. Ong ka shithi u Paulus sha ki nong Korinth kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 12 ter ter haduh kaba 18. Hynrei dei namar ma u la long ma u u soh nyngkong na pdeng kita kiba ïohthiah, ngi la ïoh ïa ka jingkyrmen. Namar ki angel ha ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 24 la ong ba ki angel ki la ong, balei phi ïa wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Kane ka long ka jingjop ka jong ngi. Namar ba U Trai Nongpynim jong ngi Jisu Khrist u la jop ïa ka jingïap, u la mihpat na kiba ïap. Kumta ruh ka long ka jingjop na ka bynta ka jong ngi. Dei namar ka jingjop ka jong u, ïa ngi ruh un sa pynmihpat ryngkat bad u ha kata ka sngi ka jingwan arsien ka jong u. Ong ka shithi u Paulus kaba nyngkong sha ki nong Korinth, kajuh ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 35 ter ter, ka batai kumno un sa pynmihpat ïa ngi. Dei namar ma u la jop ïa kata ka jingmihpat, ïa ngi ruh un sa pynmihpat ryngkat bad u da ka burom, da ka bor, da ka jinglong khuid, katkum ka por ka jong U Blei. To ai ba ma ngi ha kane ka sngi, ai ba kata ka jingjop ka jong U Khrist ka long ka jingjop na ka bynta jong iwei pa iwei, ba ngin lah ban ïai pynburom ïa u. Namar u la jop, ngi ngeit ruh ba ngin jop ïa kiba bun kiei kiei ha kane ka pyrthei, ym da ka bor jong ngi, hynrei da ka bor jong U Jisu Khrist uba la mihpat. To you all my brothers and sisters, today's reading has said about our Christ who risen from the dead, his resurrection. If he has not rose from the dead, if it is not because of the resurrection, he have not been rise from the dead, it is of no use for us to preach of him. But because he has risen from the dead, we all proclaim his good name, his powerful name, that he has risen from the dead. Says first letter of Saint Paul to the Corinthians, chapter 15, verses 13 to 18. It is because he is the first one who have risen from the dead, we all have that hope that we also will one day, we all hope for the resurrection for the body, that we will all, when he come again, we will all, along with him, rose from the dead and go along with him with all the powers that he have given to us. To you all my brothers and sisters, knowing from the Gospel of Saint Luke, chapter 24, it says, when the angel saw the woman, he said, "Why are you looking for the one who is alive amongst the dead? Because he is alive, my Redeemer, my Savior is alive." So today, I want you all to know that he is risen. He has conquered death. Let us all today know that in this kind of situation we are living, we have our Redeemer, our Savior, who has rose from the dead, who has conquered death, who have conquered everything of this world. Let us leave everything, but remember, it is his resurrection that give us hope that we will also one day go along with him through this resurrection. May God bless you all. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh lyngba jong kane ka sngi. U Blei na ka bynta ka burom jong u Jisu Khrist un ïaroh ïa phi, un pyndonkam, to ngin ïa pyndonkam burom ïa ka kyrteng jong u. U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei da ka bor ka jong u Jisu Khrist ïa ba la mihpat. Ïa ngi ruh kumjuh yn sa pynmihpat ha kawei ka sngi da ka bor bad ka burom ka jong u. Amen.